khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongshong shnong ha ki thaiñ khappud jong ka Meghalaya bad Assam hapoh ka jingkhmih jong ka West Jaintia Hills District ki la ïa mih paidbah ryntih ban jied ïa la u nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla da ka jingkyrmen ba u kyrtong jong ki lada un poi sha ka thong un leh ei ei na ka bynta jong ki. Ka shnong Mukroh kaba la paw bha ha kine ki sngi ki por na ka daw ka jingjia kaba sngewsih ba haduh san ngut ki nongshong shnong kiba lui lui ki la duh ei ïa la ka jingim ha ka jingshah siat jong ki pulit ka Assam kumba saw bnai mynshuwa. Ka shnong Mukroh ka long kawei na ki shnong kaba hap ha ki thaiñ khappud hapoh ka district bad ka jngai kumba 60 kilometer ei ei na nongbah Jowai. Na ka liang ki nongthoh khubor ki la leit ban hiar sha ka shnong Tumtum kaba don ïa artylli ki polling station, kawei ka dei jong ki kynthei bad kawei ka dei jong ki shynrang bad kane ka polling station ka long kaba kyrpang namar ba ki nongshong shnong jong ka shnong Khatkhasla, Psiar bad Mulber kiba dang hap ha ka jaka ïakajia bad ka Assam ki ju wan thep vote ha kane ka jaka. Haduh ka por 3:30 nohphai sngi ki nongthep vote ki dang don sa palat 400 ngut ei ei bad kynthei bad shynrang kiba dang ïeng lain ban ïoh ïa ki pali jong ki ban pynpaw ïano ki sawbit ban phah sha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla na ka bynta ban kit ban bah ïa ka khia ka shon jong ki bad ban long ka sur jong ki nongmihkhmat ka sorkar.